Ka Khasi Student Union North Khasi Hills District, Hapo Kejingalam Usamla Ferdinand Kharkamni President, James Maupnyang General Secretary, Lamaki Dikot Mentagasni, Kilalait Banyakandu UM Hong, Chancellor School ba USTM, Nakabenta ban Pinkin Mau, Heki Kam Kabaka Seng Kejuet Relang, Nakabenta Kabahakamiat Jung Kisamla Puli, Bat Kumbalong Mentausnem, Kibun Kisamla, Kibapas Baha Bat Kibaduna Kejingyo, Bat Kum Kaseng Hadian Kejingekren Bat U Chancellor, Kalayo Banyatai Banyakren Sani Bha, Bat Khar Angut Kisamla Puli, Haka undergraduate, Kibawan Nakalong Ying Baduk Barangli, Kinyo Kejing Puli A, Kabaklem Siu. Habakrench kilat pathai khubor, Nakalyang Usamla Ferdinand Kharkamni, Uloong bakani ke jingpin rung iki kena baduk hakate ke school ba hak jinget reilang bat kaseng KSU kelas dang nadu usnam arjar khat khandai bat kum kaseng kelas shimkhia yakate kamat namar kisamla khasi kelas dang ban kiu shaprang hakapuli kaputhi katba nang mi kisnam bat kalong ru ka khubor ka bakmen hakaba khat arngut kisamla kila shajit banyo jingpuli a baklam siu hakate ke school ba hadian ke jinge kren jong kaseng Nalor kita ki khat arngun ki bayo puli haka kerdan undergraduate kaseng kalayo ru banyakren nakabenta ki samla puli ki bakwa ban beteng ya ka postgraduate hinre ki bamyo lat bat khamtam kalat ban pinrung khambun ki samla puli ke jela hakatnat MBBS ji kendo bat i chancellor joka USTM halor ki ji kendo jugi nak support ni kisnam bat kan mau yu ba kibun ki samla pule be wan nak loying ka ba kham duna ka jiyo te kamdei ka sin bani kong ndai na du snam ajak khandai ba nanyang ka KSU po joka North Khasi Hills district laju ya kendo yo chancellor berlaju Arab ini nak support ki achievement ki ba kumutau snam ngayo ki undergraduate kumba khatar ngut ki ba layo ban ai ya ka jimpuleh ne klem ono jisiu tinglai kren ru ki samla pule ki bla kwa ban wan pendap ya jimpuleh juki hapo joka post graduate ngila personal chai ba pe ki don ki longyeng ki ba kham duna ki la wan cha KSU bat na yang jungi la pen pau chai bat na yang jungi ru ila kloi ban irap mat kumju ru kane ka jisdang jong ne ka MBBS sangne nama nakliang jungi hi kum ka sengi kwa bagi samla pule inyo shibun ka jingirap namar kadai ka institute kemudian hane po ka jilla ka jungi te kadon ka jingi ka benta ka bagi hab ya shong ha i hab discuss biang kane namar ngi pala bat poi ha ka conclusion ka biang ndai ka bai bat ka jing kundu hi overall kadai ka jing sutnat jungi bagi kena samla khasi jungi dadangi compare nadu kisna menshwa po joka Regional Institute of Science and Technology ka RIS kemudian hangtai awak kabla stang nadu snam aja praja khandai kabla affiliated bat ka nihu ka kena ki samla khasi jungi kitang duna ba ti por ren kaliang jungi um kaseng hi la pen sngoi kini ai jing penshai ai ki awareness ki samla khasi jungi ki bon pulis khamsa jangai juga jela dai kadon ka kane ka university la ne kane ka school ba kaba kini samla pule kinyo ya ka jing pule ka babiang bat kumjuru ya ka jisiu ba khamduna te mentau sdem ngilai ki samla pule jungi kala palat ya ki hajar bat kadi ka wei ka achievement ka ba ki samla hi kila sothu ya ka junul kam jong ne ka school ba hane po USTM ka badan mar khap khaput bat ka asam te ngilai kren ru ha bai dei bat ka jing penmi ha ka statement jong personal ka jong u po social media ka bai dei bat ki kini ka eviction drive ka belayat dak soka asam ba ki samla pule na po katai ka jela asam kinwan pan pule ne hendrei nak liang ju hui lai jibet syai ba kamdon kum kata dada kadai ki samla pule na po asam kadon ka institute jungu po Karimganj ka ba usala ban shim yaki hendrei nak liang jugi kum KSU ngila pan syai ki ba kanamdon kum kinu kita ki ba kin wara yaki bru ki ban apar jong ne ka jela jugi ban ai ji pule klem kono no jisiu hendrei ngi maintain bit yakane na du snam arja khandai ba kum ka KSU ka yang ba ki samla pule ki wan na longing ki baduk kibri na po jela ka jungi kinyo hi ya ka jingyo bat puli hane klem kono no jisiu kata hi kadang de bat ka jingye buram makliang kadang don hi bat ka weru ka kam e hangne kalong nilai i ka jing state jo kane ka risk
haden kane kami kane ka USDM ka ba kane ka school ba kala shibun ya ka jing erap ya ki samla pulih bat kawai ka ba kumna liang kaseng ni pensko sya ki ne ki marjan kum ka asam ka berjuan pendik na kapor na liang KSU ngi ahi kane ka kawai ka kenten ka ba khadu ya ki ba sobha wat pen mi ya kinono ki jing penja burom ya kane ka institute kamtam ya kane ka USDM bat kamtam kane ka affairs jo ki students ai ba students kin yo ban yo jing pule ba biang ba ai bi kino hekai ki professor ki wan hang kin wan dakal ti ba biang ki pendep ya kamram gusuki ndai kumdon kinono ki ba banle politics lane wanle business hane po USDM ban pendu ya ka jing mentoi pat ya ki samla pule ki boyo ya ka jing mentoi hane po USDM undergraduate ngilayo ban thep khadarngut klem kanono jingsiu ni dang persang menta usdem ya ka postgraduate ka ba kadang-kadang ka constitution kadang-kadang ka jingkeren ban yo kanu percentage constitution kaju ka poru nilai persang yang menta usdem ya ka MBBS bagi yo sit hindai kande kadang kontradik lang bat ka state government kuota te kata ngin saya penbai haden ban conclude hindai ya kita ru ka ba nakaliang jong u hok ula kubur balada kidon kum kita ki kuota ki bagio nakaliang ju kat ba ula un ai ki constitution kamtam ya ki kena ki ba yo ya ki jingpule ki ba yo ya ki marks ba kambiang bon ai ki jirap ni kena